IT makanya bro kadang ya jo blay kembang udang ya ayam baun ya ayam baun thung bat ka ayam baun ot ya ka jo poru ladang hidu yuni pat udah frau naka jai bani kasi jongi kibade gi jingkaman namanta kare kasi bati ka state me kaya bro boy bati kare kumju inget boble usa saindor pengilapan saipat yunono pat udah orang ba ubekup kebor kumba ngi pai ba gitu kami so in this short program we welcome all you the tourists who are here and please respect our program that we are going to pay respect for our beloved member of parliament from the Shillong seat that passed away on the 19th of this month. So be kindly, be silent, and be disciplined regarding as we are going to function for as a condolence. We will send this program as the condolence message to the very family, to the love of our honorable. So the funeral will have already take place in Shillong. So we are very lucky to have with you. We have to have with us at this time for conducting this program as we take part on this funerals time with Sariki Sengkon in Shillong. Dagaju kasur ngapen pa ko semua iway turis para do prasnam jungi bedon negapor nam ta sha sistem nam jofi bat ngini boleh mengkejing duai kat ba fi don bat ke program balikon menta kalong ni ini wasyo ay kejing duai na iway na irong ba mengisong dukalam sini iba Iktauson lendo ngakerpa di Yunan Shikmat bal ay kejing duai nam menta kejing thai ya kemesim jong i Dr. Ricky Sengkon sabawan Shikmat kajing perken mau jong ini rong ba han kapor kan kasni yaune usakri wa kora ula simno salade ila perken mau kapor kan mengila pan don ban ya lumlang hakan kapor hakan ne ke janmi kom ya kajing kan mau i wa rat ula simno salade habang mla pan poi perkhat kan wasni kapor ya kajing ya yunti kajonga ba kajongi baro iwai pat iwai kabade kapor kabangin penkre galade simat manga mangi iwai pat iwai nong kabadiyo ya kita kinong susar kabalong mat pei ban i la kajong kari kana i reis nai kana i long lem kar yan kapor yan kalma mi om yan lom lang kom ni kana i ya phai shami ya iti shami ya khor kar pan ya ka kerteng ka bakhu e kajong mi kana i kabang may malapang malabu ya kisna mo dihajar snam paro karabi ay bakal kapor karabi kalong kabamangi karabi iway pa iway habang ya train yak tak ya yang paro ya pendem jong kikam nrai kabang mihi karabi me prianghun bat me khot karpat yang ni me sumar yang ni me pelai ni jing pangistom jing snew jing thana ki baharu kom bangin nang asai karabi hagway par kaway kayin karampai kastan baro bar kumju hamtam kisnong kita baro hakari baro koi keleng satlak kaperhei kiba yo man ya kani kiba yo i kiba don nakajing sngo kanapi nrai mangi phai shami kabami kanapi medon ka bor medon ka ikhtiar ke e baro bat me snap yo we par we ya ka we pa ka we ka man sim baga ba phai shami ne em kabalong ka bakan maun em shami nrai ngi kan mau ya me ka bang mehi me yalam me talenti me sumarengi haka si baro sisi ka ya kayen haka lai kawan ka sai ka ta kam jami baro haka the ka dem baro haki kam ji bon setak ki bangiri baniai ban pendep kalong ka ji ka bor ka jong ka ji sumar ka jong me ka jing kor ku ka jing talenti ka jong me haki por ba kini kisni ki bangi dam di ki jing e ki badam jale baro rai shami ngi phai ba shami IT yan ka por na nam taw nu chakri rekat kum ka ye ka sam ka jong ki ba ye ba sam baro be saya ka ki kam ki ji ban pen biang nrai ka ni phai ba ni IT shami ba ni khar ka par ya mi ka rat ya lam mi ka rat ya kini ki por ba kini kisni ni pingiar ki sni ki ji thala ji ma jing man sao khatmet jingi paro ya lam yang i ka rat kum no ka rat
kabor ka jong mi ka jingkor khu ka jong mi ka jelam ka jong mi rat me me don ha kabor me long asai me la I yanga pat yangi iwai pat iwai ka man sim ka ba ko ba ka num jot no ba ka yo ka ta jingim ka ba bam jukut kat begini kisngi begini ke por ki mengi dam ki jinge ba dam ki jele sa ka khu ka por basa baro ka buram a sheme ko sa ma gilai kilat yang teng jisu ka jingi ba vis kwestrai ka jis lok ba thiang pen ken che bon ai bini lai bini long rung ngai ru hui ki ba dem sim ba sakri ba pendon buram ini ki ba don hang ne ki ba don hari ba ka lenga satlak pa the na du minta sa du karta ki ba bom jukur ru amen polisi bon tahu ya tu ta juga namata ka jindwa jong fi ta ka juga por ngai khop nei karpang ya ka sur chenna barki grup jongki ke ba kim jukan pai kemudian por bangi ngidon namta ka jing sistem jongfi ki jondan ka patfi to blai kurku ba final aman ki safrang hakikam ki jing tre ki jongfi bat mentang ka pat bat kum ka ne ka por bangin fa ya kam khubor jing solam sakayeng jong bayeng bayi beton jong doktor RJS Riki AJ Sengkon ngakerpa di kini ki perasaan jungi kamtam ki orang pak ma jubet langai bon langai ini yang lang sini kepala baki ni ki pai paru ini yang nang nei swa bang ini ke jurwai kum ke jingfa kum khubor solam nam ta kan kasni kini ki perasaan jungi rumong indon kat nang ni kat bangila indon de nang ni de nang tu de na dong ru kum ka wei ke yang kesam ka bangia Simti lang yang ne kam da ka jing e ba ka jing ka khialang jing wei bi wei ke charai ka pagin dedicate I late Mr. Ricky AJ Sengkon te ngimda khamyo ban ya prepare ke jingrai te ngim yarwa ne jingrai ka ba nada as ka ba tharai fianang ne jingrai ka de khatin nang wei bak tang jira kalang in the sweet by and by Double charge.